paidbah shnong na Ri Bhoi ki la wan ai mynsiem ïa u Bah Ardent M Basaiawmoit mynta ka 30 tarik u Jymmang 2023 ban ai mynsiem ïa ka jingïakhih jong u. U nongïalam ka Synjuk u Bah B B Makdoh u la ong ba kan bha ba ka sorkar kan khot ïakren beit markhmat hapdeng u Bah Ardent bad u Myntri Rangbah u Conrad Sangma ban ïashai kdar ïa ka rai ka sorkar, ym ban shu phah khot ha ki ksiang ki bym lah rai. Bad duna noh ïa u general, namar balei yn pynbun ïa u general. U Garo ngin ym ktah u Garo. Ngi sngew ba ngi dei ban ai ka support ïa u Bah Ardent, une u briew la len ïa lade. Ngi sngew ba u dei u Tirot Sing ba ar jong kane ka pateng ba mynta. Te u bym kyrshan ïa kaba kum kane ka issue la dei u briew ba la ïap ka jingkitlam. Te mynsiem jong ngi ki rangbah shnong na Ri Bhoi ngim sngew lah ban ai ka support lem. Ïa u na kata ka daw ngi wan mynta sien support. Bad bar la wan. Ngim dei ban leh shongshit ïa ka issue, ngi sngew ban leh jingpyrkhat janai, ngi hap ban wad ïa ka jingshisha. Hadien ba ngi la ïatir ïathai ba ngi sngew ba ïa dei hok ïa ngi ban wan. Mynta ka sngi ba ka government hi kam dei ban shim sting ïa kane ka kam. Paidbah baroh u la ïakhih, u la ïaksar. Ym don shuh ka sor, ym don shuh ki kyndon sor, la ïa mih shuh baroh. Ngi kyntu ïa ka government ba lada ka long kumno kumno ruh ka dei ban khot sha ka miej jong ka jingkren bad ka jingkwah ka jong ngi, ka jingkyntu jong ngi ka long ba, ka jingkwah jong ba bun balang baroh ka long ba ym dei ban buh ïa ki middleman. Dei ban khot beit direct u Chief Minister, Bah Ardent, khnang ba lada ka long kam long ngim tip, hynrei shisien ba la kiew ha ka ring ka mut ba ka jingïaleh ka dei ban don beit, ka jop ka rem ngim tip, hynrei ba ka jingkren ka dei ban don. Ai ba ngi kyrmen skhem ba ka jingkren baroh ha ka miej jong ka jingkren lyngba u CM kan poi sha ka thong. Bad mynta pynkhot ïa ki middleman, ngi bym lah ban shim decision leh ïa u. Ba khot beit direct u CM namar dei ma u ban shim ïa ka rai. Na kata ka daw ngi kyntu ïa ka government ba la kumno kumno ka dei ban khot. Ngi khlem wan hangne na kano kano ka party, ngi khlem support ïa ka party, hynrei ngi ïeng ha ka nongrim ba ngi support ïa ka issue bad ka nongrim jong u briew. Hi jong lah ban len ïa kata namar ba as per the population ngi la bun, ngi la kiew kham bun. Te hynrei ïa ki jnit ki jnat baroh ngi buh ha ka jingstad jong u government bad dei ban don ki legal expert dei ban ïashai. To lada kam long mynta ruh hynrei ka jingdawa ka dei ba shong nia ba ngi la dei hok ban ïoh kham bun ïa jingïadei bad kane. Ngi kyntu ruh naduh ki MLA jong ka Ri Bhoi jong ngi san ngut ki don. Ngi kyntu ïa ki ruh ki dei ban kren ban mih shakhmat ban support ïa kane ka issue. Ïa ka jinglong ka jingbym long ïa kata ngim lah ban ong kum ki Ri Bhoi Bank. Hynrei kaei kaba ngi tip ba ka khubor hi baroh kan shong ha government. Lada government ka mon kan don ka possibility. War ngi la cross ïa ka 14 lak. Te mynta pyrkhat ki hadien shi snem, shi snem katno lak shu ngi. Te kaba mut ba ka jingïapher ka long ka jingnoh ka rajor ka sha ka palat hi. Kaba mut ba kiei ki ban ïap ka long ba don khun hi baroh ngi don khun ki kti. Ngi hap pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun ki kti. Mynta ngi don da katne lashai ngin dang poi sha ki 20 lak, ki 30 lak, ki 1 klur kumno ba la hap tip. Hynrei kaei kaba ngi dawa hi sa shisien ïa ka government ka long ba la kumno kumno ka dei ban shim initiative ban khot marjor ïa ka jingkren.